Ngakren mentakas ngi amdai namar balawan titin dang na pok compound jong am. Ngakren namar ngas ngoba kaladai kapor baki nong song sinong kis ngotu ka e ka badai bat ka e ka balai. Ngimdai ban sya alam bakla ha ka jing ngo sentimental. Ni baki ong lada day drip yu ba arden te barak ke MLA day ban pendeng drip lut. Kabamun ayu day ban syok bandat eki bikin man saw ban ai drip. Kum kata se. Te hang ne banga ong ifi. Tongin long ke bastat ka hok jongi kandon. Ka ai ka bangi mentoy baro si kata ngim day bandu. Lada ki parlok garo ki ong da ka basuk jai. Tongin nom ya pia su itai prapo. Kat ubala, kat ubastat unio. Taka basuk ban penkela. Ngi ki kasih ngila yang ngai baro ban ong ba prapo bat kasih bat garo ba jaintia. Ngi kersan de. Tamau garom tre. Uniang hala ka jong ka hok. Unlei cakot. Bat anda ka kot karai. Na i prapo ngipoi sya isan pusan. Na i prapo ngipoi sya isan po. Hang ta pizza ong pleng ka BPP kalayalam bakala. Dehi bakin pensyong sit yu pa iba election MDC hakmut na. Tang supoy benai Julai baro-baro ki ong MDC election mentasisin te hau prabe. Lek seno-senorum lele tang ba perkat ke ka babha na ka banta ka jai benriu. Bat ngakwa ban ong ya kani habang ngarai ban yele election bat aba pilarai ban penjob yang nga ngi klem ya tho so skular ban ong ba pidei ban le hamot prang pidei ban le ya tainia ha additional harut surok ngi klem ya kut ba ong badai ban syak tangan manio kata namar balai pila pa yang ha assembly bat ka assembly kadai ke jaka ka bangi dei ban ya tainia lada ngam kran ha assembly kata te so song hok kan ban ong balai doktor bom pi klem kran AA denum dei te haka assembly ka banwan ngin saya pek ke ka badai ban keren te hanrei ka banga syai kedar ka long ba yo ba sywa ban poi ka assembly ka jingdu nong jongi kala ada wan lupa te tangki ne ki kintin ngas ngo ban ong kublai si hajar ngo uslap mo ngatrai